Ka step ba kmen phi baroh. Te phi la ïohthiah bha ne em mynmiet? Bad katno ngut na pdeng jong phi phi la phohsniew ruh? Te don na pdeng jong phi phin rah kti dei. Don na pdeng jong phi phin phohsniew kaba sngewtynnat bha. Don na pdeng jong phi pat phin phohsniew ba long tieng. Shu buh mynta, lada phi phohsniew ba U Blei mo u wan ong ha phi, pan kano kano bad yn ai ïa phi kat kaba phi pan, kaei phin pan? Nga ngeit phi la don shibun bha kiei kiei, dei ne em? Lehse ki list ba phi kwah ban pan U Blei. Te hynrei shu buh u ong pan tang kawei, ïa kaei phin jied? Ha kane ka sngi ka mynta ngin ïa peit lang na ka ktien jong U Blei kaba ïathuh ïa ngi shaphang uwei u syiem uba ïoh ka lad mo ban pan na U Blei. U Blei u ong ha u, pan kaei kaei mo un ai ha u. Hato kum u syiem un pan ïa ka bor, ïa ka burom mo, ïa ka spah ka phew, ne ban jop ïa kita ki nongshun ki jong u? Em, um pan ïa kita. Ïa kaei une u syiem Solomon u pan, phi tip? To ale ngin ïa peit lang na ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba haba une u syiem David u la tymmen, u la sngewthuh ba un ym lah shuh ban synshar, bad sa tang katto katne snem un im, u la leh kumno? U la shim ïa u khun jong u bad la pynlong ïa u u syiem, u syiem jong ki Israel, u ban synshar halor jong ki. Bad uta u dei uei? U syiem Solomon. U la sneng, u la kraw ruh na ka bynta ka jong u, bad u la pyni ïa u ba u dei ban bud, ba u dei ban ïeit bad ban bud ïa ka hukum lane ka aiñ ka jong U Trai. Une u syiem Solomon ruh mo u la long u briew uba ïeit ïa U Trai bad uba bud ïa kita ki nuksa lane ki lynti kiba u kpa jong u u la ïalam. Te la ong ba u la leit ruh shapoh Gibeon mo ban ai ïa kata ka jingkñia. Hangta u la leh kumno? U la thang 1000 ki jingainguh thang halor jong kata ka duwan mo ban long kiei? Ki jingkñia. La ong ba katba u dang don hapoh Gibeon, U Trai mo, U Blei u la wan paw u ha ka por mynmiet, ha ka jingphohsniew, katba u dang ïathiah. Hangne keiñ U Trai u la ong ïa u, u la ong, pan kaei kaei ruh bad ngan ai ïa me. Te ha kata ka por ïa kaei u syiem u pan? U khlem pan ïa kita ba ong mynne dei. Hynrei u la pan ïa ka jingstad. U sngewthuh ba u long u syiem, u nongsynshar, mo ka long ba eh ïa u ba un synshar ïa ki paidbah. U pan keiñ ïa ka jingstad, ka jingshemphang ba u lah ban sngewthuh, ban bishar ïa u paidbah. Bad kumjuh ruh mo ba u lah ban sngewthuh ïa kaba bha bad ïa kaba sniew. Bad phi tip, kane ka jingpan jong u ka la pynsngewbha eh ïa U Trai. Namar u Solomon u khlem shym pan ïa kano kano kaba dei ka jingmyntoi ïa lade shimet. Hynrei u la pan na ka bynta ka jingbha jong u paidlang hi mo. Na kata ka daw U Blei u la ai keiñ ïa u ka dohnud mo jong ka jingstad, ka jingshemphang. Ym dei tang kata mo, u la ai ruh wat ïa kaba um shym la pan. U la ai ruh ïa ka spah ka phew na bynta jong u, u la ai ruh ka bor ka burom. Bad la ong ba ym don da uwei pat u syiem mo ha kata ka por ba long kum u syiem Solomon ba khraw ha kiei kiei baroh. Ba u la ong ruh ba lada u syiem Solomon u ïaid ha ka lynti u kpa jong u, la ong ban pynjlan ïa ki sngi ka rta jong u ha ka sla pyrthei. Kata ka mut un im slem ha ka pyrthei. Hadien kine kiei baroh mo, u Solomon u la kyndit, u la shem ba ka dei ka jingphohsniew. Hadien kane, une u syiem Solomon u la leit phai biang shapoh Jerusalem bad u la sdang keiñ ïa ka jingbishar. To ngin ïa peit mynta ïa kawei ka jingjia kaba jia kaba pyni ïa ka jingstad ka jong u Solomon ba U Blei u la ai u ha ka jingbishar. Ale ngin ïa peit lang mynta. Ka la jia ha kata ka por ba la wan ar ngut ki kynthei bad ki la ïeng ha khmat u syiem. Kawei ka kynthei ka la ong, "Ma nga bad kane ka kynthei ngi ïa shong ha kawei ka ïing, bad nga la kha ïa i khun lem bad ka. Te ka la jia ha ka sngi kaba lai, kane ka kynthei ruh ka la kha. Ngi ïa don tang ar ngut ha kata ka ïing. Te ine i khun jong kane ka briew, I la ïap noh, namar ka la ïoh ban ïa i shiteng synñia. Bad ka la khie bad shim ïa i khun jong nga ha ka por ba nga dang ïohthiah bad pynthiah da i khun jong ka ba la ïap ha ka shadem ka jong nga. Ynda nga la khie mynstep nga ïohi im dei i khun i jong nga. Hynrei kata kawei ka la ong, Em, iba im i dei i jong nga bad iba ïap i jong ka. Kumta ki la ïakynnoh markylliang bad ïaknieh ïa i khun iba dang im. Te u syiem hangta u la ong, Kane kawei ka ong, uba ïap u jong ka, uba im u jong nga. Kane kawei ruh ka ong, uba ïap u jong ka, uba im u jong nga. Te u syiem u la ong, Wallam ha nga ka talwar, bad ngan phiah arliang ïa ine i khun iba dang im, bad kin ïa ïoh marshiteng. Ha kata ka khyllipmat, kata ka kmie ba shisha naba ka dohnud jong ka ka la thnam, ka la ong, A Kynrad, wat pynïap, to ai ha ka ïa ine i khun ba im. Hynrei kata kawei pat ka la ong, Wat ai ba in long i jong ka ne i jong nga, phiah ïa i. Hangta u syiem u la sngewthuh ba kane ka long ka kmie kaba shisha, bad u la ai noh ïa ita i khun iba im ha ka. Bad kane ka jingjia ki la bna kylleng, bad bun ki la sheptieng, namar ki ïohi ïa ka jingstad U Blei ka la don ha u ban leh ïa ka jingbishar. Phi i em, haduh katno mo ka jingstad ka jong u Solomon, dei ban bishar. Katno ngut na ngi, ngi kwah ïa ki nongïalam lane ki nongsynshar ka ri ka jaitbynriew kiba stad. Te ha kane ka jylla jong ngi ruh ngi dang shu dep jied, dei ne em, ïa ki nongïalam bad ne ki nongmihkhmat. Te hato ngin kut noh ka jingduwai? Em, kum ki bangeit, ka dei ka bynta mo ka jong ngi iwei pa iwei ba ngin ïai duwai na ka bynta jong ngi. Duwai ba U Blei un ktah na ka bynta jong ki ba kin long kita ki nongïalam kiba sheptieng ïa U Blei, kiba pynlut por ban duwai, bad khamtam eh kiba shaniah, kiba pan ka jingstad nano na U Blei. Ym kiba pynleit jingmut tang na ka bynta ka jingbha ïalade shimet lane ka spah, ka phew, ka burom. Hynrei mo, kiba pynleit jingmut ïa ka roi ka par bad khamtam eh na ka bynta ka jingbha jong u paidlang hi baroh. Te kynmaw, wat lada phi dang rit ne phi sngew ba khynnah ka rta, kynmaw, ka dei ka kamram jong nga bad jong phi bad jong ngi lang baroh ba ngin ïai kyrshan ïa ki ha ka jingduwai. Mo, duwai ba U Blei un nang pynshait bor, un nang ai bor, un nang ai ka jingstad ïa ki ba ki dang lah ban peit ban khmih na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te ha kane ka por mynta ruh to ngin ïa leit lang bad nga ban duwai. Trai, ngi ainguh ïa me A Trai na ka bynta ka jingkhraw ka jong me. Bad khamtam eh ba me long me A Trai u nongsynshar uba ha khlieh duh jong kiei kiei baroh. Ha kane ka por ngi wan ïa ka ban aiti ha khmat ka jong me na ka bynta ki nongïalam ka ri bad ka jaitbynriew, ki nongïalam ka dei ka jylla, ki nongïalam ha ka shnong. Trai, ngi duwai ïa kaba me A Trai Jisu me nang sei, me nang don ryngkat lem bad ki, pynlong ïa ki A Trai kiba sheptieng, kiba ïeit ïa me, kiba leh ïa ka mon ka jong me A Trai. Bad khamtam A Trai Jisu me pynlong ïa ki kiba sngewrit bad kiba pyndem rit ïa lade ha khmat ka jong me. Pyndap ïa ki A Trai da ka bor bad da ka jingstad ka jong me, khnang ba kiei kiei baroh ba ki leh A Trai Jisu, kiei kiei baroh ba ki rai kumjuh A Trai, ai ba kan nang pynburom A Trai ïa ka kyrteng kaba khuid ïa ka jong me A Trai. Ïoh me ïa ka burom A Trai Jisu me lyngba ka jingim jong ki, lyngba ka jingbishar, lyngba ka jinglong nongïalam ka jong ki ruh kumjuh. Ngi shaniah bad ngi aiti ha me A Trai Jisu me na ka bynta ka jong ki. Ïa kine baroh nga pan ha ka kyrteng Jisu. Amen. Nga ngeit phi la ïoh shibun ki jingkyrkhu lyngba ki jinghikai ha kane ka sngi ka mynta. Te hashwa pynkut nga kwah ïa phi ba phin leh biang mo ïa ine iwei i craft ba lehse nga dep ban hikai teng na ka bynta ka jong phi. Te ba phin kynmaw shuh shuh ïa kane ka jinghikai. To ngin wan thait ban duwai na ka bynta ki nongïalam ka ri bad ka jaitbynriew. U Blei un nang kyrkhu bad un nang don ryngkat lem bad phi baroh. Te ngin sa ïashem bad phi ha kawei pat ka por. Bye bye.